Ha ka 4 tarik Kyllalyngkot 2026 ha ka shnong Parjang ha Odisha, la kynnoh ba ka kynhun ba don kumba 40 ngut ei ei la rung jubor ha ka jingseng duwai ha ïing jong une u pastor niang. Ki la shoh la bom ïa u bad katto katne ngut, la pynkieng ïa u da ka sipar jot bad ki la teh ïa u ha kawei ka temple, ong ka tnga jong u ka Vandana. Ki pulit ki la kem ïa khyndai ngut kiba suba don kti ha kane ka sngi palei. Hynrei u Superintendent Abhinav Sonkar u la ong ba ha ka jingkhynra ba nyngkong kim shym la lap satia kano kano ka jingpynshai ba pynbam eit masi ne pynmynsaw ïa u. Ka jingunjur pyrshah la kynnoh ba u nai u la pynkylla niam jubor bad pynjah burom ïa ki blei Hindu. Namar ki nongshong shnong ki kam ba ka jingïalang ki pynngop ïa ki longïing da ka pynrit lade ha ka jingngeit jong ki. U nai u la map ïa ki nongthombor jong u bad ka ïing ka sem jong u. Mynta ki la rieh ha la ïing kaba shngaiñ bad hapdeng ki jingshah byrngem byrsit ki dang ïai bteng.